Lay pi we pi we priang subhai pi ki parlok ki para pengej ki ba skor ya ki video na kaneka Amen Faithful and True Channel. Priang subhai pi sa sisin pat sa sisin siya kaneka Catechism series. Catechism kemut kadeka jing hikai niam perkaneka series jing hikai niam akaneka sngi kadei chapang uman semba khoi kajing trei jong uman semba khoi but kumno uman sem utrei hakajing im jongi kata kadeka pang hakaneka sngi jonganeka Catechism series ya kublei ya pi ki ba jus ngabrobor kamtam ya ki ba la kelalong ki member ki ba Christian ya kaneka channel apa ong Christian kemut ki Christian ru reka pisa ki kalong kum ka jing subscribe bat pisa bat subscribe ya ka channel bat ngas ngungu ya pi kita nyungut prangut di Arab ban pen priang ya ki jing hikai ki ba sisa kepadai ya ka bangi dei ban priang ya ki dei ba ngidi ban tip ya ki dei ba ya ki bangi dei ban ngai di ngas ngungu ya pi iwe ki ba ya rap lemru ya ka jing temu jong ka channel pan poi sabun ki briu tak ba pi sam la ne preng yong share ya ki video ki ba ya ki ba nga la samru neta nga YouTube ya ka link nga share ha ka ki WhatsApp group ha ki group jong ka Facebook ki kitu ki ba yo page long ba jong ka Facebook ki page te ka tang kani ba nga kwa ban ong ya pi kinong ngap ba pinom sakut tang hakatu ka jingpin i topik ke ba kamadu andre ban ngap ya ka video ni tang mon page marbun na pedeng jong ki ba ngap ber ki ba page nga yo i ba ki page tang ya kasla page tang ya ka jingkang kam darung po yeng bat ki batai start ya ke badan hang tu hi ban tup nang ban batai tup nang ban tip ka don ayu de ban pet tang ya kerteng di ban ngap don ayu de kan de ke jing kentu jong ha apa ngap ban yo ya ke jing skutu de ban ngap na du basdang hadu bakut mar teng teng don ki jing batai don hapedeng don hajan kut di ladangi ngap tang na khmat si minit har minit si second ar second inom so tu ru em di nomor kata ngap yakin baro ki video ki bedan hakan ne ka channel tapi ngap tang si pang pinom so tu ru em pin sa klumar ka kli dan si ong ubatai start ayu une di nak ne ka daw don ki bi ong kumtan mar pim ngap de nadu basdang hadu bakut ngap ha nadu basdang hadu bakut te kumno umen sem utrei ha ka jing im jongi ha ka jing yalang len ha ka ni ka video ke baladep ngilas ngutu wa umen sem ublei udon ha ka jing im jongi ha ka ni ka video ke baladep kumut ka ju ka ni ka series Catechism series ha ka ni tayo baladep tapi ladon ka jing stang jing keren Jepang umen sem khoi ti ngilas ngutu hang tu paumen sim jung blei udon hakajing im jongi enrei kambiang tang bandon ya kan nekajing sngautu ni deiru bantip ya kiru kom paper iba umen sim utrei hapo jongi pat haka pertei kiru kom paper umen sim utrei hapo jongi pat haka pertei tongin sedang daga papej ya ke ba ngilamat hakajing im jongi nang ta ngin la ban sengutu bangi don kam ban wat jeliu shushu ban bisar ya kam ha ka jing sai jong ka tin ka jong blei umno umen sim utrei nang bangin la ban jubab da ka men sim ke pakloi ya ka jing kento ka jong u ha ka jing yo mat jongi ni la ban wan ra ya ka wei ka jing le jong ka wei ka kemi e ka baju ong ya ki khun ksiu jong ka kumne wat klet banduai yo men sem khoi unya rap ya pi haki exam jong pi
Namar ulong ubah bat ubah ya ki kenak. Penti kenaru ba pi tebe ya ka jing syai ban burom hakamat kadur jong imei Maria. Kemut kadur jong ka Maria. Ikot ya pi iwe. Ban jubab holiday ya kene ki jing keli. Pi jio sio na ya ki jing hikai ki bakum kine na ki kimi ki pa ne na ki perlok ne ki bahalor. Lada kumta ke ba ilapan pau hapi. Ke ba ngiwat ne ki ki jing kwa ki ba jiliu tam jong ngi aba ngi duai sia umen sim kui. Hang no pio ya ki jing trikam umen sim haka pertei ne haka balang. Haka kam jong pi, haka paris jong pi, haka jing im jong ki briu ba pi itu pat ha ki jing long jong ki jing im jong pi. Pilaan ban kedau ya kato kan ni kinong rim ki bala ban yarap ya pi. Ban tip bat bisyar ya ki jing trikam umen sim haka pertei. Pila ban to ni ka not ki gini ki jing kili ya lade. Nang ta umen sim utrikam. Umen sim utrikam. Ha ka history jong ka jing pin im. Kapartei kalong kabateli pat kabas suda apa umen sim jong blei ulah tau ya ka. Dei umen sim ubala pen pau ya ublei ha kapartei. Dei umen sim ubala keren lang ba kinong tu lupa. Ibalong ki men sim ki ba shifting but ki ba persya man pidiang ya commission sya ka ba ublei ulapa ya ki. Kening iya ka jim jong ki nong ya tu lupa. Ulak tak ya keremiang sentur jong ki. Bagi melak syu ban syu ngabjar. Kadu umen sim ulawan kata da kaburam. Ya kasamla kabadang katsau katsan snem karta. Kadon ya kadonut kabajam tam. Kabakhoit tam. Pat kapas ngaurit tam na barok kidonut. Kipas ngap da ka jingai ne ya umen sim. Apa kalas ngau tu ya ka kubor. Kala jubab. Maka jubab kabami naka kalong naka jing jiliu. Naka jing jiliu tam. Jong kadonut. Lem ke jing atatin ne jing syapting. Kalau ong ho'ot. Pat kalapun ya ukun jong ublei. Kalau long ke jakasyong. Kalau yo jing besar. Bat kaladap da umen sim bakui. Haka jing im jong jisu. Bat haka jing im jong kisenran jong u. Kani jing tre jong umen sim bakui. Haka jing im jong jisu. Bat haka jing im jong kisenran. Banyapit ya kini. Ising isim ya ki dekat naka Bible. Naka jutang kwa thamai. Kenang ban sengutu ya ki rukom baper. Kiba umen sim utrei haka jing im jongi. Dekat ke bandingkong kadai nak ka gospel kat kum Yohanes kal nong ka balai kat sau du pra. Ki ki bangi siam ha pedeng jo kini kil dekat lai. Dekat sau du pra jong kal nong lai gospel kum Yohanes. Aningin siam lada om kapat yangi da omen sim. Ngin om la bandrung sya ke himai jong blei. Ngidon kam ban priang ya ka jing im ublei. Tang umen sim ubala ban ai ya kata ka jing im. Endang ipule ya kasiti Paulus kasiti banikong sya ki nong Korin kalong ka khat ar bat khat lai. Hang tu ngisiam sya pangkane. Ha ka jing pen baptis. Ngi baro ngi lapediang ya ka jing ai jong umen sim. Ubah penlong yangi ikun jong blei. Pelongi ikun jong blei. Kasiti Paulus syaki nong Ephesus kalau nong kebalai kat country hadu kat kendai. Isiam hang tu syapang kane. Kajing im kebai syapok jongi kanang jiliu
bat nang san tang da ke jing Arab jong umen sim ublei Kakasiti siya ki dong rompat kal dong kapa pra kat arpun riu bat arpunyo ni siam hang tu ya ke jing batai ke jing tho jong u Paulus ba ke jing duai kalong ke jing ai na umen sim lem ke jing Arab jong u nim la ban duai hok ke jing duai kam dei tang ke jing yo na ke jing persang briu jongi kerkot lai hadun riu jong ka siti jong Paulus syaki nong Ephesus kelong ka pasau Ephesus sau kor lai hadun riu ane ang ne la tho pala batai sepang kane ublei ukwa yangi pangin long ka wei kum ki senran jong Chris ni dei ban bud ya u akamen sim jong ka jing yo lait loit ka siti ben kong si nong koren kelong ka pakhat ar khot sau du nyau pat tang umen sim wala ban penlong yangi bangin long ka wei hau Chris nang bangin la ban pendep ya ka mission jongi mission jong ki jing sedang ba thomai rengkat bat umen sim ba kui lene ngila ban ong umen sim jong ki jing sedang thomai umen sim ula don lang hakapor kha jong u Yohanes nong pen baptis dei ke bau angel ula ong hau sekheria sepang pun jong u undap da umen sim ba kui nadu ka kpo jong ka kemi jong u Lukas i wait kot khatsan ka kemi jong u Yohanes baptis ka Elizabeth karu kala dap da umen sim ba kui ka kot ke pasal huwe ke ju kalau nong gospel kum Lukas nong kapanikong habakala pediang ya Maria la tho hang tu bakala dap da umen sim ba kui kum juru ukpa jong u sekeria apala od sheri ya ukun jong u la dap da umen sim ba kui bat ula urwai yaro bat ula ya tu lupa da umen sim ula dan hakar kom kepakerpang apa lapen bena ya ke jingka u Jisu haka Maria kumne umen sim baku nuan yar halor jong pi berkabor jong ubah klitam kan saka seriu ya pi spelkum yo an kalkum Lukas kolong keban kong kot lai pesan balaya lam da umen sim baku u Simeon ula let saka tempel haba u Jisu ula rung ning kong cakah balai lam ya u larai u da Maria bat u Joseph saka tempel ban leit ban ot share u Jisu ulalong u baningkong ban itu ya uta u balapha da u blei isya makane aga gospel ke Lukas kalong ke ar kot arpun riu bat arpunyo kajutang barim kalakut bat u Zekaria bat u Simeon bat rengkat bat u Yohanes bat u Jisu kajutang bat thomai kala sedang bat kibeneng kila play uman sima kuat ula don ru haba u Jisu ula sedang ya ka mission paj ba jong ula wan hiar halor jong haba la pen baptis ya wangi syam ha gospel kum Lukas dong ke ba ar khot long ke ba light khot arpu ar u Jisu ula sya ya lam da uman sim sya kari klau hakabala tenju ya Lukas sau khot khat ar Matius ru kal nong ka pasau but day da ka borjung men sim Paula sedang ya ka mission paj ba jong ha Galilea kan ke ju ka gospel kum Lukas long ka pasau khot khat sau ha ka gospel jong Lukas men sim u don bet ban play ban sedang ya ka mission ke batmai nomor kata man la kapor bangi sedang ya kam ke pakongsan kejing le tuai retreat ngi khot ya kejing Arab jong umen sim bakoi halor jongi nta umen sim jong kejing pen pa kemanta ka pangkusan jong umen sim bakoi kalong ban penlong ya ki kam jong u trai ban pau ban syak itu
Ngipule haka gospel jung Lukas ba. Haba Yohanes no Baptis ula dap da sim bakui. Ula day ban pen pai ya bun na kun Israel cha utrai ublei jungi. Kas iwait kwat kanriu. Ka Elizabeth ka badap da sim bakui. Kala kwat ka Maria ka kemi jung utrai jonga. Kas iwait kwat sapulai. Pat usakaria ula sedang ban ya ro ya utrai. Lukas iway kan repupra. Ulapan seluruh da sim bakui usimian ulapan benar. Ki khamat jonga ki layo ya kai jingpen jome. Lukas kot laipau. Hadin pat kamisyon menikong jong ki nyapu arngot ki senran jong Jisu. Kalakut da ka way pat jingpen pau jong sim. Umne hangkata kapor. Jisu ula dap miar da ka jingkimen hau sim bakui. Pat ula ong. Opa kunrat ka beneng bat ka kendau. Ngaya ro ya me namar ba me lapen pau ya ki ha ki barit ya ka ba me laburi na ki basian bat ki bastat. Henry ho oit kopa. Melale kumpa mela ibit. Lukas sipau dekat arpuwe. Habun ki bentah jong ka gospel jong u Lukas ulapan ken mau ya ka ba upol lene Paulus ula dep ong kumno. Om don uba kren da sim ublei uba ong tim ya Jisu. Pat om don uba la aban ong Jisu long try lai tang da sim bakui. Citi bini kong ski korin lenong uba khat ar ka lenong ka khat ar ka dekat ka balai. Sim ulong sisya ka jing ai ka ba kraw tam ka bangila ban pan. Nang bangin yo ya ka jing ke papura. Lukas hadway kat sipau. Ban kentaj ya u kamut ban kentaj ya ka jing syai jong u Kris. Walong ka pop ka omla ban map. Lukas kat ar kat sipau. Henry ban syania hau. Wat hakipor jong jing tenju bat ka jing pen sitom. Ayangi ya ka jing ngos kem bangin tip kumno ban ya dai la de namar sim bakut un hikaya pi akata kapor hi ya kaba pi day ban ong. Lukas kat ar kat ar. Sim upenla ya ki senran jung Kris ban sengap bat ban penbenai ka ketinu blei tak jing ngos kem. Lukas sau kat pra. Kilang do bat kino hikai ya ka jing nyet kim day ban klet ban khot ya ka jing alam bat ka jing pen seluruh jong sim shua bakin let pen bena ya ka tin ke jong blai ki breu ki bala IT ha ka jing sumar jong ki kapenta ka babut sim upentap ya ka pertai ka kitab jong ki kam jong ki apostol ka kren Jepang sim pun sin pan ya ki gospel kakentin mensim ka pau hadu san pusau sin hakikam jong ki apostol. Jing sisya kini kilong ki kam jong sim. Kini boong ki kam jong ki apostol haka jing sisya kilong ki kam jong sim bakui. Sim uladon haba laken tiu ya Jisu siapeneng. Kam jong ki apostol kalong kebanikong dekot ar. Haka jing kai ki bakhadu jong Paulus ya ki ju harom. Ulah kedau sya sim da kebaong. Kat no sim bakui ulah keren ya kabadai. Da u Isaya unang tu lupa haki pa. Naba ula ong. Kilet ong hau paj ba. Pin sngap sa sngap Henry klem tu. Pin pej sa pej Henry klem yoi. Kami apostol arpu prad kuat arpu san bat arpu ndriu. Hakipor ki baju jia. Sim bakuit. Ula pen kelak hongpong ya ki aka baro. Takala jia haka singi Pentecost. Bat kensan lawan ke jing sawan nasuin. Pakum ke erba ersan ke babe. Bat baro kila dap da sim bakui. Kami apostol nong ar kot aradu sao.
Ki apostol kila sedang ban keren haki ketien paper kuma sim ukento ya ki ban keren. Mengisyam mahkamah apostol nong ke baar kot sao. Nang taki ju ber ki breu na ki weipat kiri kila sngau ba ki keren haka ketien jong uhi. Kam apostol ar kondriu. Umtaki jing pun benai ya kaktin du blay kala sedang kata kapor. Hadin bala pelaj ya Petrus bat Yohanes na kajing yalang dan kajing bishar jong ki Sanhedrin akan hun jong ki senran kala duai. Te la thok kumne jing thok kumne la shem ki tang shudab duai kayeng hakaba kila ya kendu lang kala kenyu. Kila da baro da sim pakuin. Bat kila sedang ban keren tak kajing slur ika kubor jong blay. Kami apostol alunong saud kot lai puwe. Kawai pat ka Pentecost kala jia hakai Syria. Hakai yeng jong wei unong mane blay ubom de uju. De urang pak si spak bakerteng Cornelius. Kad bau Petrus udang keren sepang Jisu. Sim ko ulawan hiar halor kita baro. Kelas ngap ya ka kubor. Kami apostol cipau sapusau. Kiperlok jong Petrus kelas ngau perla. Namar kajing ai jong sim ko kala tu ru isaki gentil. Namar kila yo ngau yaki baki keren deki tien ki thilit bat ki ya ro ya ublay. Nang tau Petrus ulaong udon neem ubala ban khang ya ka ba en pen baptis ya kine kibala pediang ya sim ko kunjuk kumbangi la pediang. Padu hukum ba en pen baptis ya ki kerteng jong Jisu Kristus. Nang taki kerpad ya ban sa bat ki kato ka neski. Pangisyam haki kam jong ki apostol kalong ka ba sipau dukat sapu sana du sapu pra. Kane kamut ba kajing ai jong sim ba kuin. Kajing adai bet bat kajing het hau Kris. Kajing duai. Kajing adai bat kajing ateli jong ka kenhun. Kajing ke ba thomai ke ba ngi pidiang ha kajing kela ka ba mut. Kajing map ya ki pop bat kajing mi jing pen bena ya ka ketien ke jong blay. Nginget cisya na pa sim ba kuit utrei ha kajing jongi. Ngate nganget pi pingket na Ladai nginget ngin shifting ru Mar sim ulong sim jong kapor. Te sim ubaya lam ya kitu ki don commission nau Kris. Ha ki Kristan ha Antioch ki balaya seng lene ki baladon ki jingalang panduai. Sim bakui ulaong pen kerpang yanga ya Barnabas pad usol nakabantaka kam kebangala khot yaki. Kumangisyam ha ka lenong keba halai de khot ar jong ki kam jong ki apostol. Haka jingyat mission kepa ar jong ki. Warla ka jing temu jong ki mensua kalong kumwe. Paulus bat Silas. Kila mi na mi ngi. Bat kila lech sa Europe. Nrei sim kuj ulakang ya ki man keren ya ka ketien ha Asia. Mathok ha kam ji apostol nong kariu dekat nriu. Sim simlah pelaj ya ki senran na ke jing banyak kendu ya kejing tenju pat kejing pensitom. Sim syempelaj ba en syak pensitom bakin lech suk lech sain bakin suk kin sain Henry mo Jisu la kular. Kula don rengkat pat ki habalaya lam ya ki sya ka ying bisar. Syaki ying syaki jaka bisar paper. Rengkat baru Petrus hakmat ke Sanhedrin. Kawai kesin kam apostol Saul dekat pra rengkat baru Stefan musim kuliah don rengkat baru Stefan kapor jong kejing bisar jong kam apostol riu dekat cipau nta don rengkat baru Paulus hakajing nyat mission jong haba sim ula pensisya haman lakasnong pakapatok perkejing jenjar ki ap ya pet sim udon baru Paulus
bat kisenran haba kile jalap tong ba u pen ken mau ru ba ka patok ka jing syak set patok ka ap ka jing pen sitom ka ap ka jing jenjar ki ap umen sim ba khoi ula pen la ya kisenran pen yai lang ba ki jing tunju jong ki haka kerteng jong jisu kumba laju ong bun sin umen sim sim la sim benta haka jaka jong ki apa kapor kawan ban bisar ya kabadai ban le ne ban sim ya ki rai badon jingma henrei ula ai ya ki kan mau kan ne henrei ula ai ya ki ya ka jing skos kem haka bakut kin job kata ka bangi di ban kan mau hadin bala penan buram ya jisu ya umen sim bakut atek sei halor ka pertei ya ka balang lakha pat kalapur stet kum kalili ki hajar ngot ki senrang pat ki kentei ki balong ki bakongo ya ki jingken to jong men simo ku ki lasdang man pen bena ya ka ketin ke jong blei ban pen klan ya ki barit pat ya ki batlot pat ban ya rap ya ki baduk nangta umen sim pakoi udang trei mentaru Ukristan don hok ban long ubas ngusi. Nginget ba umen sim ba kuj udon hakajing im jongi. Pat ba udang trei klem sange. Namar kata day ba Kristan don hakajing kimen. Udai ban don bret hakajing kimen. Kumta ngin la ban ngej ba ublei ula ai yala de hangi. Ba udon hapok kada nod jongi. Pat Henry ngin long ki kemen haba kumta utau bakren se pau Chris Henry bom kren ta ka jing it pat kamen sim ka basirhem ukren klem ka jing bidor mentau jisu ukat ya wei po wei nangi man kren se pang jongu pat ban pen bena ya u ka bor jong umen sim ngilong mangi iba pa ya ngilong mangi menta kita ya kiba ujisu upa menta kumba ula pa ya ki apostol apa ula syong lang bat ki akam raneng akasenekel ngila dap dau mensim bakut jong ka bor jong ka jing start mensim jong ka jing kimen mensim jong ka jinget ngidei ban senge sipor nang ta umen sim un pen singu thu yangi bangilong ki khun ki jong blai umen sim uperta hapo jongi kopa nga i jame ngalabu ya ke jing kermen jonga baro hame kalong ke jing kemen man perkat ba une umen sim ubadon ka bor baro udang trei hakeleng ka pertei utrei upen ki but open slur ya kawai pakawai ka donot dei da ka jing don jong u ka ba aibor pat ka jing ngaurit kapalang ka hikayangi bangimle watang kawai ka kam jong ka jing ngai ka pa sisa ka jing kermen ka pa sisa ne ka jing it ka pa sisa klem da sya kento ban le ya kata da umen sim bakoi ladangi la banang yo i ya ka jing trikam jong u ha ki weipat bat ha ki men sim jong hi hang ta ngin long sisa kumba utrai ukwa yangi ban long u saki jong u ki saki jong u ka saki jong u ngin yo i ba utrai a utau samla badang arpus nem kerta ubala syakta daga AIDS Henry ubala pediang ya kajing yap da kajing ngos kem ba un im junam a kata kasamla kaba kadonut jongka kas ngaurit bet kas ngosi man ba kayo i ya kajing ya thok syong kurim ha kaying mane re kaba IT la de show blay da kaba rung ya kajing im reuniam klem da perkat arsin hau ta unong pop ubaduk ubasyong haka ben lene haka syuki ba ulet
ban playa ki pop uba jauh umat aga jing kuslai aba uperkat ya ki pop babun jong hakata ka kemi ke basyong harut ke jing tia jong kun jong ka uba temir ke jing yap ba priang ya kane ke jing yap bat ke ba aingu yau blei namar ba ula ailat ya ka ban yo ya u wat la tang hapo katokat ne kentah hooi umensim utrei ju sange ban trei aka jing im jongi bat haka pertei uyat langba kilenti kibam ompau upen kelai ya ki jing upen dap ya ki tleu bat upen praya barok ki jing ker ki bangila bantei di ban penkut ya kini barok ngila ban pulei syuk makanya di katekism kena ding sim tangi ka wei ka mat laban pula syuk ya ki jing batai jong Catechism of the Catholic Church kana bar nyau spa khat nyau hadu nyau spa sapuwei kadon ru ka compendium wadon hakadur jong ke jing kili jing jubab naka nombar sispa sapuwei hadu sispa sapunriu di kumni komen ko parai li asngau sepang ke jing trei jong men sim okoi li asngau men sim udang trei hangi menta nginde ban long kibak kemen ngimde ban long kipas ngusi ngimdei ban perkat ba umen simo kuj un wan ngin khot yo un weng ke jinge rei un ayangi ka bor bangin job ya ke jinge tade ka bor jong umen simo kuj hangi dei bangin du no ya ke ngin penkut no ba umen simo kuj un wan kamut ngin sa du no ngin sa penkut no ya ke jinge bar khot kata kamdei karukom jong ke jing penya jong blei ya ke jing im ke jongi un ayangi ya ka bor un ayangi kaktin pan keren hap por kepadai pan keren wat kum ta terter pamen ke para tu train kerku ya pi iwe ya pas ngap ya kani ke topik bani ke pang kani ke singi ya samlam syaki perlok syaki men ki para pengen dengan ku blei itu ki bom deiru nak kejuk ka kun hun bat nga mar ngade katolik don ki pas ngap ki bom dei katolik don ru ki pastor ki pas ngap don ru ki temen pesan ki pas ngap don ru ki badai ki bom dei kristan ru ki badai ki kasi ki bom pat long kristan don ru ki bun ki pas ngap ngai ku blei pi iwe ai ngap yang ya ka ba pi sngo ba pi chat score ya kene ke jing keren na kene ka video kam long ka paper re ke thong junga kalong pan ai ya ke jing hikai kepadai kata ka de ka thong junga de priang nom priang ya kata ngam kuslai re ke jing kuslai junga kalong pangadei ban yo ban ai ban ya thu ban ya lap ya ka gospel ya ke jing hikai ba shisha jung jisu ba dia ke ba ula ai pateng alor ki senran ke bamut ki khat arngut ki apostol perkumno ma ki pat ki ai pateng syadu sangi kata ka de ka kebor ke bang kwa ban ai lang baka amen faithful and true YouTube channel kublesi bun ika puar jampi